Ki artili ki sngewbha hakathan East Jaintia ka EJNC bat ka HYC ki lapilong ya kajing ki patba da ka baral ama yong bat ki plakat ban Pyrshah jo di kajing tumu ban pelong ya ka public hearing halor ka party motion ka star simen ka badan hapri shirnon ilaka narpo ha East Jaintia Hills kinong yalam kita ki aseng ki lapin pau ya kajing Pyrshah halor kajing tumu ban pelong ya kate kajing pesungul patba ha clear hajan DC office ha kajaka badan kate ka pa Jaka badai ban pelong umdai ya falau di office nakaliang kajong pi Pyrshah nem ya kajing pelong ya public ni pi mensuangi kersian mo por baki pelong site henre mentahi habangi phah shedin lengi phah shaborok kaliang ba kajat benriu jongi hi lengi kinong song sunong jong kerilum Jaintia hi ngi syairat haborok kaliang hakini kismen plan ladangi phah syaka jingi ki jong ki siru kadai ka jing syairat hakini kismen factory kilek bamsud nyewat ya ka notification jong ka sarkar tanadu kene ka khlimat hi nakaliang ka EJNC hi ngi kran syai balada pelong hakanu kanu ko jekaru ngin yang scam ban Pyrshah ya kene ka public hearing jong ki semen plan om tang jong ka star semen lada don kanu kanu ko jing temuru jong ki kiwe ki semen plan ki badan ka distrik ka jongi ngin Pyrshah bet namar ngi iba nak kapor sya kapor ka jing kular jong ki semen plan ya kinong song sunong kumjuru ya barok kiliang kalong tang ka jing kular ndre habangi phah nda kila sukses ka kam ka jongki kila bam sunyaw ya kene ka agreement ka jongki bat ki laj ru ya ka jing ya ka sur jong pat ba lene ngin suang no banadu badan jongki semen plan kebun hi apa ka rilom Jaintia jongi kebun hi yangi bangi dunong na kene ki semen plan kumbangal ledangi phah ya ki supplier jongki dewyang ru wat ya ki dewyang ru ki start semen ki phah nabar kene ki semen plan telong kene kalong ka pensngeusi yang iki kum ki try district kamtam yang iki sengewbha ki bapet ya ka baha kamiat yang ngina kaliang ka EJNC ngikran syai bangi Pyrshah jur ya kene ka jing temu jong ka ya kene ka public hearing jong ka star semen syane ka public hearing ka jing kali kalong balik ke chem jing ki ban pelong hagite kithan balik ki ban pelong hak apo DC office ya kene ka jing temu jong ki ban pelong apo DC office kadon ka shalandet namar kum ko notification baka DC office kala pemiru ke ba kila ban bynta ki datang sispa angut da sispa angut ngimpan la ban court ka public hearing ka sispa angut kadang datang ka konhun lene ka group ma ke ba kila ya tais kibala ya phliu jumut lang lene kibala ya subut lang ban pas na ya kene ka public hearing tang officially claim da sngap ya ka sur jong pat ba tangi Pyrshah jure kene ka public hearing ka long ba kene hi ka jingle jong ka DC office ka datang ka jing temu ban urot lene ban penyap jubor ya kesur jong pat ba khamtam jong kitu ginong song pollution control board da ka jing tho ban pensange ya kene ka jing temu ban pelong yang di public ni ngila dep ai ya ka jing tho lang ba audisi ta ka jing ikran ngila kendu arsen ba audisi haden bang ngila bu jing tho ta nakaliang audisi ula kular ringi buun forward mu ya kene ka jing tho syakibor ki bahalor wat syadu ka ministry jong ka environment andre hadu kene ka sengi ki bangi pelong ya ka kene ka rally ke jong iru ngimpat ya jubab nak kepo ka DC office ba Lada ula phah ne uklem phah lene ka ka respond jong ki ba halor ngimti be tang nengi nak kaliang ka sengi hadu mentang idang sa umdum halor kene ka jing Pyrshah ka jongi ti kenapa kata ka city kala poi sa jibor ba halor sate kumbang sa minister ka ba repeat ka tan forest kumbang pi ba ngimla ban pentikna bakal poi ne kampat poi handre nak kaliang audisi hi por bangi kendu bat last time ba shwa bangin pelong ka jing iki ula kular hi yangi baun forward sekita ki bor ki bahalor sedu sedalhi seka Ministry of Environment baun penpaw ya kene ka jing tho ka jongi bangi Pyrshah kene ka jing temu ban pelong ya ka public hearing ha phalau jong ka office jong